Urang ilakay football mapawnam ka France u Zinedine Zidane ula Shimti kumu coach bethamai ka kanhon ilakay football jong ka France ka arpo pratirik unai tung ahja punriu kani ka jing Shimti jong u Zidane ka long hadien ba lakut ka contract jong u coach ka France u Didier Deschamps u balai lam ya ka France Haduh khat south nam kan thi but job ya ka final World Cup ha ka snam ahja khat pra but ban poiru shadu ka final ha ka World Cup football ahja puar Didier Deschamps lalong u captain jong ka France ha ka World Cup final jong ka snam khat khandai spa khana hupra ha ba ka France kala yo ya ka jingjab ko beningkong e jong ka ha ka jinga krem baginong thok khobor ha Paris u Zidane u leithu ba u lakantat ya ki babun ki jingtarwa na ki club hadin mula i ya ka Real Madrid but upslam ya ka ni ka kabu u Zidane u la soy ya ka kontrak ka ba South Nam but unyalam ya ka France ha ka jingile ka Euro Cup ka banlong house nam aja hupra but ru ha ka World Cup house nam aja lai pho manpan kan ma u Zinedine Zidane u long u rangile ka ka France ha ka World Cup ka khanais pa khana hupra ha ka ba ka France kala job ya ka nongile final persha ya ka Brazil ulolong ru coach uba la Punjab license ganthi ya ka Real Madrid ha ka Champions League